ka 19 tarik mynta u bnai, la pynwai bad pynduh pyndam noh syndon ïa ka seng Trinamool Congress ha Mawkyrwat, ha kaba baroh ki dkhot bad ki nongkyrshan jong kane ka seng ki la pynïasoh noh bad ka seng Voice of the People Party. La pdiang sngewbha ïa ki nongïalam bad ki nongkyrshan jong ka seng TMC Mawkyrwat da u President jong ka seng VPP u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ryngkat ka jingïadon lang kiwei pat ki nongïalam jong ka party. La ban kdew hangne ba ka seng Trinamool Congress ha Mawkyrwat ka la mih ha ka por ba ïaleh election MLA u Bah Saunders Wrongkaji uba la khlad noh ha kine ki bnai kiba la dep. Ïa ka kam nongïalam jong ka TMC la shimti da u khun jong u Bah Sound, u Bah Meban. Bad mynta pat u la pynïasoh noh ïalade bad ki nongkyrshan jong u sha ka seng Voice of the People Party. Haba pdiang sngewbha ïa ki nongïalam bad ki nongkyrshan jong ka TMC Mawkyrwat ha ka jingïalang kaba la long hapoh Mawkyrwat, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit u la kyntu ïa ki ba kin nang ïakham ngam jylliew shuh shuh ïa ki mat treikam bad ïa ki nongrim jong ka seng Voice of the People Party, bad u la ong ruh ba kan don ki jingtreilang hapdeng ki dkhot bad ki nongkyrshan jong ka seng VPP ha Mawkyrwat kiba don lypa bad kumjuh ruh ïa kine kiba dang wan na ka seng Trinamool Congress sha ka seng VPP. Jong ka party, namar ba phi la rai kut ban ïasoh bad ka Voice of the People Party. Phim long uto u barim lane uba thymmai ka nong. Bad kine kiba la don lypa kim lah ban kam trai ban ong ngi la kham rim ma ngi. Phi dang shu wan mynnin, kam don kum kata hapoh ka Voice of the People Party. Ha ka Voice of the People Party ngi long kawei. Barim ne ba thymmai ngi long kajuh, hynrei tang ka nongrim kaba ngi kwah ba ngi dei ban sngewthuh shai. Ngim lah ban ïapeiñ da ka nongrim kaba ngi ïaid kum ka party. Ngim lah ban ïapeiñ da lei lei. Ka nongrim kaba ngi la khlieh, ka nongrim kaba ngi la batai, ka nongrim kaba ngi la pynpaw lyngba ka vision statement, lyngba ki manifesto ka jong ngi, ngim lah ban ïapeiñ kum ka party. Te namar kata nga kwah ba phin kham pynlut por nangne shakhmat ban kham ngam kham bha ïa ka jingïaid lynti jong ka party, ïa ka nongrim jong ka party, khnang ba ngi ngin sngewthuh. Te kine ki long ki kyntien kiba nga kwah ban pynsngew ha kane ka por kaba mynta. Bad hooid, kumba phi tip, Meban u long para u jong nga, mo, ngi long shipara khatrai. Te ngi sngewtynnat ba mynta ngi don ha kajuh syndon ka seng kaba ngi ïoh ban ïatrei kham bha na ka bynta kane ka constituency bad kumjuh na ka bynta ka jylla ngi baroh kawei. Te khublei shibun ïa kane ka mynsiem ka jong phi, mo, ka jingïeit kaba phi la pynpaw ïa u nongïalam u jong phi bad ïa kane ka ïing ka sem ka jong phi. Ka jingdorkat ka jong phi ka ai jingtngen, ka ai jingshngaiñ. Ki la long khunswet mynta, kim don kmie, kim don kpa shuh. Mo, kata ka long ka jingshem ha ka jingim ka jong ki. Hynrei kum ki briew kiba ngeit ha U Blei, ngi hap ban pyntngen ïa lade da ka jingpynïaid ka jong U Blei. Da kaba ngi shaniah ha kaei kaei ka jingpynïaid ka jong U Blei, haba ka mon ka jong U Blei ka long kumta ïa ngi ban mad ïa kata ka jingeh, ngin hap ban ïaid lynti ryngkat ka jingshaniah kaba skhem ka jong ngi ha U Blei. Khublei shibun eh ïa kane ka mynsiem kaba phi don ban ai ka jingkyrshan bad ngi pdiang sngewbha ruh ïa phi ha kane ka por. Ha kane ka por kaba mynta da ka shap jong ka party, mo, da kaba ngi pyni shisha ba ka jingpyrta ka jong ngi ka long naduh ka dohnud, ngi da rah ïa ki kti ka jong ngi haba ngi pyrta. Kata ka jingpyrta kaba da rhem sa shisien pat, mo, ngi ïohi ïa kata ka por ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party. Bad kane ka por ym tang hangne hapoh Mawkyrwat, hynrei sha kiwei pat ki constituency, ynda ki briew ki la ïohi ïa kane ka khubor, mo, kaba mih shai la sngi na kane ka jingïalang ka por. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.